Unong ilam ka Northeastern Hill University Teachers Association Nehuta, u Professor Lakhon Kama, habaya keren bat usulong mil hadir ke jaya ki dawa na Vice Chancellor ka University u Professor Prabha Shankar Shukla, ban pen urlong ki jing dawa ka association, haga khat ar tarik unai tu arja arpusau, ula kenno ru ba Vice Chancellor ula le bon ki kam bakla nadu ba ula wan sya ka University. Ula kenno ba Vice Chancellor ketika skol ba utung kam no hikain na lor non-teaching staff dagi brio ki bana barjala om dagi try mulok ki try jaka. U Professor Lakhon Kama ulaong, ba Professor Prabha Shankar Shukla lawan dakwe ke jingmut ha ketika skol ba ketaban tungkam dagi brio ki badan banta ha kaseng sanhima ke papenyat ha Delhi. Ulaong bagi baltre ha ketika skol ba laki long ki no hikai niki non-teaching staff ki bun hi ki degi bawan na ki waipat ki jela kat bagi nong song snong ka jela kimyo satya ya kakam. Ulapan pau bahau senam baladam ulapan sengau ya kani hau MLA kaseng sanhima kepadaan hakal yang persya bat kumju ru yau General Secretary kaseng sanhima kepadaan hak sorkar Henry Kimle AA Satya. Dah kabakdo bagi penbiat ya kipat ba bagi iat jat benriu. Ulaong bagi het tangka ketien Henry Kimle AA pat halor kani kamat. Kipat ba ki hapsuthu don ki kamba ule hangne kebab kata bhayangi ko baje perwa khamtam nga ko ban namar ka jing le jung ini khamtam pe haka jing thungkam hau news ne baladap hau sedang nadu benai Agust hadu benai Oktober November naki nyo pho prangut tang ringut u traishnom bayo traishnom tremlo ringut kina kamot kentup lang bat tribal bat non tribal napo meghalia yo tang ringut baru haki de banambar kata ngam tip namar imat uwanda kata ka agenda habangi pe udan be kata ka jing thumu ba ula thung ya thung yu ban wara kata agenda ban wala be ye ki breu ki badon ka jing sngow la ne jingai ya ka we ka jing perkhat ka badai napo ka Delhi ba mde hapo ka jala jumi ukwa ban pen kesan be kata ta kadau ula le kumta ujit be di ki breu ki bala don kata ka jing ya de bat kini ki seng bangi ba badon bat kani ka sikka parti banang penya hapo ka Delhi namar bon sen yi kidai kino hikai ba ula jet hoi ngim ong le se wei ar ni ki biang harai kino hikai jongi na ka college ki bat tebit palat hanre kim yo lat namar ula awra ba di bro le se bon ki wan na ka hindi midang pimia susu tanga keren parang lo harai ki yo kam hangni ki jongi nang ne na trashnong trai mulo kim yo nde tangata ka ba ar dang should interview man ta chiteo tam baro ki non teaching staff jongu deputy registrar weiru klamyo trashnong nani bar khoi nabar khamtam na ka wei ka chaka ba de ya don ka jingsngo jong kata ka seng ba penya ya ba kersyanya kan ka parti hapadang peni ba namar ngisusi to kinoi kai phila ban ong ba le se kham tibit to ba nabar haringa kata seng ngila ban ong ka seng RSS imat ha ka jing pe jungi ke de bi ki ba ya de be par ka ki wara be kata ka jingsngo namar kumno kat kane ka kam deputy registrar ka de ka administrative kumno utrais nong trai muluk jongi napo ka jala meghalia bat dahar bat khasi uwei lane ugaro umdon uwei ro boyo rung ne namar ula ora be di brio jong ngimtip keren pareng nang nam tip namar ki wan be na ka medium ka nabar lesi ki wan ka hindi medium ngimtip harre ngiu iba mde tang kata kadang ma dang don chu ka jing ma badang up dang don chu ki post non teaching staff ki babon ha ki bamde ya ka kam hikai nama kini deputy registrar ki mde kam hikai ke dei hana po administration harre naki bar khoi ba sha tung tang uwei ro umdon utrational pen iba uniu breu la wan la mud hi ban thung be dikin no hikai badon kawai ka jingat kawai ka jingsngo ki non teaching staff ru on wara be diki breu jong u daw yo lat kumta lese la shai ki student ru ong ni pendu no ek reservation jong ki student jong hang ne lang ta un kwa ban pen wara be diki breu no bar kani ka de ka kam ba de ban sim khya ban nawar ngasmusi ban ong ba ya kani ka kam phra khnai banai mun sha system lese ngala de kran artli ki seng gi don kawai ka parti kawai de bat ka sarkar ka badang ya trelang kawai ka parti don hakal yang persya yo woi MLA but woi general secretary yang ka parti basang hakal yang persya ngala de batai jen sisna mun shwa ngala batai pet pisya ki MLA phi let kran hang ta pot nihu nama lasai la da thung kam thung jam bar ki kam sa yo bro namar arganta tam nga shonga batai harai klemle e takadaw la ja kumne mde takata yo woi nama kita de ki woi MLA but woi general secretary jong ka parti hakal yang persya ka parti badon lang bat kane ka sarkar MDA baar general secretary jong kiro ngala de batai ngau pet kane phiap sim khya banali ka parti namar lanang is ngap charjar ngin ya do kam do jampot ni ho kumbalong pot ni grims kumbalong kiwe ki central office bar khoi tang ki clerical post tang ni ki post barit bariaro sa poilur ki breu na bar
saja yungi ki trash nong trai muluk halo bangi miok kam kam tam ngap bitar namar ku muno hikai kumu trash nong trai muluk kumno ki briu jongi ki bala biangga experience narang sidong kumno ki miok kam hang ni tang kanong teaching room him ai non teaching room la sai pi ki pion ki sogedar ki club baro kha phin mara abrin bar ki kini ki seng bade badan bad kaliang persha badan bad ka sarkar ki sngap bajar jar ngar bitar namar bon sing yo sngo ki ong ki e ki je penreu harai la de ka por bangin dawa kum ki je penreu ba haba pi e ki je penreu bale phim ra i kini ki mat ki badan kam namata ka je penreu namar lada pi e jo je penreu lada ki do kam hapot ni hu lada pi sngap jar jar tam pi pun be yo pai ba pi ong i e je penreu harai ya ka kam ka jam phim wat ki lat ki lenti kum nongin yo kam hapot nama lada kata ka jing dawali kam de ka thala namar man ki state kini ki kam bar khoi ki bam de kam no hikai ki yo hi ki trash nong trai muluk pin like kono ko university pile chapo Assam University silchar pile chapo ka po Tejpur University pile kono ka Central University ki trash nong trai muluk batrai hi kini ki kam hapo office hare hatang kani ka jalla jongi banga ngat kadon ka jingma badang ap yangi ladangi sngap bejar jar lese lade ka por bangin khot do pai ba imat jong ka Meghalaya banwan rung haka jaka kum kan ni hu banya dawa no ni vice chancellor ba ong yangi ka e ka daw ba phim ailat yangi banyo kam hakasti jongi lada hapo kasti jongi ngimyo kam ki kam clerk tingin le chono namar man ki state bor khoi ki Central University dabbe ki no hi kairu de na po ka state wat ki ni bom de no hi kairu kham tam ki bom de no hi kai le ki de ki clerical post ki de ki clerk le ne SO le ne AR le ne DR de ban yo lot ki jongi hanrai hakne ga senjamanta weiru khamyo pani ba ki ne ki parti jongi bon sen ki supun songsido pai ba ki ong ejet ben reu hana ya ka kam kim pani ngi de ban dawa ba hawa pi ong ejo je ben reu pani ka kam bale bi kam le tuklar han ni hu ban yo kam yo jam ki breu jongi namar la dab de ki breu na ba Kapila ban batai la mingi ka no tuli kita ki post ki klek la ban. kini ki post dan Southly jong deputy registrar kumbangatep hanai bor Southly yo ki we ki breu na ka we ka jaka ba nabar don uwe ru jungi la bon ngatip kino hikai ba apply hang ne kino hikai college ru ki balong eligible don ki ba ar ki ba apply banyo harai ailat warra bi ki bernabar kumjo sa don shu ka interview jong ki ar bat ki ki clerical post ru hane po ni hu ki bala advertise le kin sa advertise bar ha kini ki post yo ba tang ki bernabar pen i ba don ka jingma banang ap la sha la singi la dangi ngap jar jar kum ka jet benreu kane ka university kan dab bai ki khala ki student ginde ki jongi hanrai ki no hikai bat kini ki batrai hapo ni hu weru num don utras nong trai mulok kapeni ba ngi kerdo kam tang bahan ni hu ngim yo lat lade ka por ban wan kali hapo kan ni hu gini ki nong mi khmat balai phim ai kami ki breu jongi hang ne pa ba ki lalong well qualified ki lalong ki bala tubet de la biang experience hanrai phim ai lat namar phi wan nagata ka agenda jong phi ban pan ksan ya ka wai ka party lenai ka wai ka seng Shu la ongru banaka liang ka association kala rai ban pha hyar suki no yo vice chancellor baran pha da city jingmudoi shaka office Ministry of Human Resource Development bat kumju shaka office President Jongkari India dang ni sakpan ngila kumangala de batai mene ngila de rai bangin tho sna da ka dossier ngila de sna kata ka ome kan ka report ka jongi bangin sna bang ki kamba ilale khamtam ki kap sni welale apo university nadok di por bangila asrang ya khi bat kini ki bathmai ngin sna ka report ngin ai chaka office jong president jongi namar ide i visitor jongi nang tangin fa so governor ngin fa si MP jongi ngin fa sa Ministry of Education ngin fa si leader of opposition ngin fa ro gi sa PMO's office ngin ai ru ya ki yo chancellor jongi boladon bat ngin fa ro sa media bangin batai benia lut ke ki kamsni bulale kham tam nadu bawan hang ne hapo ka university mde tang kata bat menta ka singila rai ru bangin dawa mentang ila dep sign ka sithi bingi dawa ba in her shuki no ngi demand ba in resign no ka resignation mana bor shi kata ngi yakhi ngi kampanye ka resignation mentang ila dep sign ka kot marsen dep rai ka meeting jongi ngi ila dep rai ba ngin pha her shuki ya i ngila dep sign ka kot ngila dep ai hari ka ngi ka jingya khi jongi to kine gide ki mat ki bade hapo ka university ngi sutho ba ne buru namar u kham reben snap nawangi lai ina do basdang umju kham snap harre kam lele ngin ya dawa be namar kane ka jing dawa ka resignation bangi pan ingin pha sa del hero bangin pen pau bangila do ka jing kerben no new vice chancellor nama don shu kata ka hok ban yalam yangi kum ka university namar u bre bom champang e u wan hang ne son's name life's name la kun ke ru khamle warra ka jing sneu la her ka keran university mde tangata haboi hakailat yo kam yo jam bon bayo ba kibru nabar ka peni ba uni wan hang ne peni ba don kata ka anti local sentiment
upen pau ba uper syak bahaya ki trai snong trai muluk kum yu tau breu ladang ngi kum ki trai snong trai muluk hapo ka jalam Meghalaya ngi de ban ya khi de ban ya rung hapo kan ni hu ban ong mi no her suki no mden ban dawatang mangi ka seng no hikai ngatrai borok ka jalam Meghalaya ka de ban dawa ba kum ni breu de ban ailat ban chong na ba shong scam sines arsnem pinyu iba kau weiru trai snong trai muluk mi kam hapo ni hu namar ulawan beda kata agenda bangan warra ki breu jongan nang tai ngan pendap hang ne da ka jingsungo jong kawai ka seng kabaya syak ya kan ka parti ban ka sarkar pedek Hatu kum nung hikai lada subu lada ka jingsong kuman ko piong molo alpen ka snap nai. Hatu pin lek nem pada sa ka bor jong ka andu la bandigi hal kum ka sakut e. Em ya kata ngi sarai ha ka isi jongi tamba namar ngi ula pen khenki anji babunjai. Lese sapoi ka por bangin sa kuntup lang bar ko kine lada sngap lada man se lada sibo ka Delhi ro kam sang ila ai ka jing to sibo president sibo prime minister's office sibo ministry of education ila ki MP ila ki leader of opposition la lu je bar ko la yo chancellor lada kitu kim sngap teman sing ila sing hap rai kot bangin rai hakawe ka dorbar thawan lese hap ka ka kot banginya la ban yo ka rai ka bapura harai kata ngin saya perkhat haka seng jongi limba ka isi limba ka general body meeting jongi ngin saya perkhat ya mentang ngi khamya perkhat ya kata nama ngidon ka jing nama mana ka ne ru porba u le ki kam sneo hang ne ngila ai da ka jing tho habo la yo ka jing tho na Delhi ma la ai warning i kumangitep nama ngadon ki source ki bak biang ki ong la sha ai warning dara yo sakane ka siti nganget skambal le se Delhi ka la ban chuweng bayu namar upenja burom hikitu ki parti ka parti ka bathung yu naktai ban pha hapo ni hu ban le ka kambhana mata ka university hanre wan hangne usu shang bai bon sin judon hangne namar popila i por bayu don CUET ka to ka jing huriura don chene kini tayo wala dep live po praganta hangne don light hanre ubri don namar uli sang se em ngintep mantaro ngidon ka jing ki upet khnang don hangne peni ba ubri don interest ban warra ka jing bha pon niu harai usu pendon kam ya kan niu pendon kam bakla ya ka pisa tingka jo kan niu machu sang se e ulet nyintip nawar sinayar u khamora ban sinaki hostel ne ban sinaki quarter ne ban repair ki surop ki street light ter kadang her ka university ka banaya ka por khamtam ha ka por jong ni vice chancellor Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdai ubabha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jungkine ngengat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila banyo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS MDM PDS kabha na ka banta upaj ba. Kasorkar mi kalamang kerpang hak jingi trelang bat kidukan naga ba kilapha dau khau ba bhatam naga banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata dau patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang dau khau 45 Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya